kyrshan jong ka Voice of the People Party ki la pynpaw ha kane ka election, ka mynsiem kaba kylluid ka jong ki, ki ïaknieh ban pynkhreh ïa ka sha, ki ïaknieh ban pynkhreh ïa ka ja. O, ka sbun ka mynsiem ban ïasei, ban ïasynñiang. Lada ngi don ïa kane ka mynsiem kaba sbun kaba kylluid, kan ym don ka jingeh hadien habud. Lada ngi donkam ban wanrah ïa ki project kiba heh sha kane ka jylla jong ngi, namar ban tei ïa kane, ban kyntiew ïa ka jylla jong ngi, donkam ban wanrah ïa ki project kiba bun jait hadien habud. Hynrei lada ngim long kiba sbun mynsiem, ngi khim mynsiem, ngi shah ïalam bakla, haei ngin buh ïa kita ki project? Ngim lah ban wah ha suiñ. Ngi donkam ïa ka khyndew ka shap ban pynïeng ïa kita ki project kiba bun, kiba long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki kti. Namar kata ngi dei ban weng noh ïa kane ka jingkhim, kiba lah ban noh synñiang na ka bynta ka lawei, na ka bynta ki longdien ki mandien, haba ki don kim dei ban tyngka. Bad kata lehse kan pynsuk, kan pynsuk shibun ban wanrah ïa ka jingkylla, ban kyntiew ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te sa shisien ngi wan hangne ban ong khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi. La ka long da ka met, la ka long da ka vote kaba phi thep ha kyndong, la ka long da ki jingduwai ki jong phi, la ka long da ki synñiang ba phi noh, kiba rit katno katno, hynrei kiba long ka por kaba kyrshan ïa ngi kum ka party. Na ka liang jong ka party nga ïeng kum u president ban ai khublei, ban ong khublei shibun eh ïa phi iwei pa iwei. Bad ruh ba ngin mih nangne ban pynsngew ïa kane ka khubor kaba ngi ïoh sha ki shnong ki thaw, ba ka party ka la wan ai khublei ïa phi ruh lyngba kane ka jingïalang kaba ngi long ha kane ka shnong Jongshar. Bad nangne shakhmat ngin nang ïakynduh, nangne shakhmat ngi donkam ban long ki shipai jong ka party. Naduh ki longkmie ki longkpa ki samla, lada ka party ka donkam lehse ha ki sngi ki bnai ki wan, lada don kano kano ka jingïatyngkhuh bad ka sorkar, bad lada ka sorkar ka shim ki sienjam kiba long marpyrshah, lada donkam ban mih paidbah ruh, ki shipai jong ka Voice of the People Party, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin mih shakhmat khnang ba ngin pyndem ïa ka sorkar lada ka pyneh ha ki khep kiba don ka jingïatyngkhuh bad ka bit ka biang jong ki nongshong shnong bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kane ka long ka jingsdang, ka jingpyndep ïa uwei u mawjam haba ngi jop ïa ka MP. Bad kynmaw, kine kiba pyrshah ïa ngi kin sa pyrshang ban wanrah ka rukom pyrkhat kaba bakla. Bad nga la shem ïa kine ki khyndiat sngi, don ki briew kiba leit ban ïakynduh ïa ki MLA ki jong ki, tang ban phah sign ïa ka kot. Ïa ong, ma nga leit kyrshan prah, leit phah kyrshan, leit phah sign uto prah. Are, ki klet ba ki dei ki shakri. Ki sngew ba ki long hi MLA. Kynmaw, u paidbah u don ka hok ban dawa. Mynne nga ïohsngew ka jingkren na ka liang ka shnong, ba la kyrpad ïa MP jong ngi ban ïarap ïa ka ïing shnong. Hynrei nga ong ïa phi, ïa u MP ban ai ïing shnong, ma la constituency, ma la ki shnong, ngim lah ban pynpaw ïa ki kam kiba khraw. Ka ïing shnong ka dei ka kamram jong u MLA. Dei ban dawa na u MLA. Kam dei ka hok na u. Dei ne ym dei? La mang lyngba ka MLA scheme kine ki jingdonkam. Hynrei ai lad ïa u MP u jong ngi un pyrkhat ïa kiei kiei ki rukom pyrkhat kiba kham pher, kiba kham don jingmut, kiba kham myntoi. La ka long ïa ka shnong ka thaw, la ka long ki nongshong shnong. Um lah u MP. Kam dei ka kamram jong u MP. Ïa balei nga ong kumta, u MLA u la don te kata ka MLA scheme 250 lak. Ym dei shuh ban don ka shnong kaba ym don ïing shnong. Lada u MLA u pyndonkam hok, phi don ka hok ban dawa. Bad lada kim ai hi u paidbah, kim leh ïa kaba dei ban leh, ym lei. Kane ka 5 snem kan ym neh sah ka 5 snem, kan nang lut hi na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad kan sa poi ka por ba u paidbah un pyni ïa kaei ba dei ban leh. Bad kin hap ban ai jingkheiñ ïa kaei kaba ki leh. Kin ym lah namar kata. Bad u paidbah haba ïakynduh ïa kiba kum kita, ym dei ban tieng ïa kiba rit mynsiem. Ka dei ban nang dom ban ka mynsiem. Lada phi leit ban phah sign kot ha u MLA, lada u treh, u ong khie leit sha u prah, lane u MDC khie leit sha u prah, haba phi la shong shit prah, ym dei ban ong ngi nga bakla em. Ai, oh. Dei, dei, dei. Okay, sorry, you know, ap, ap, ap kan wan MDC, ap kan wan ka MLA, kata ka dei ban rung ha ka jingmut ka, ym dei ban ong ngi nga bakla em. Nga ko kyrshan prah, nga leit sha u, nga leit sha u. Em, ka Kynmaw ngan ong ïa phi. Ban ym don uno uno u briew uba lait na ka jingeh katba u dang im ha ka pyrthei. Ban ym don uno uno u briew uba ïeh kata ka jingeh lada u phai sha U Blei. Dei ne ym dei? Kam dei ka jingeh ka jong u briew. Kam dei ka jingeh ka jong u briew. Kynmaw, lada ngi don kano kano ka jingeh, ngin phai sha U Blei, U Blei, U Blei ka lynti ban weng ïa kita ki jingeh. Ngin ym jied ban shaniah ha kita ki briew. Nyngkong ngin jied ban phai sha U Blei. U Blei, U Blei ka lad ka lynti ïa kita ki jingeh kiba ngi kynduh. Lyngba jong ngi, ki shakri kiba u la buh, kiba u la khot na ka bynta kane ka kam ba ngin shakri ïa phi. Kaei kaba ngi thrang eh mynta ka long ba u paidbah un ïeng skhem ha kane ka nongrim. Bad ba kane ka jinglong kawei ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kan wanrah ka jingshngaiñ bad kan wanrah ka jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad kiwei pat lehse ngim donkam ban kren da kumwei pat. Kin ïohi ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi. Ba kata ka jingïatylli ka jong ngi kan pynlong ïa ki ruh ba kin ong em, ngin ai lem ïa ka kti kamon, ka kti kadiang kumba la jia ha kine ki khyndiat sngi khyndiat taïew hadien jong kane ka MP election. Namar kata nga kyntu na ka